Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka All Gentia Cricket Association hak arpo sautri ubnaya yong arajar arpway kala shimwai de kamadan ka benta ban kentiu ye ka kamyele kai cricket hapo ka district. Kani kamadan ka ba ka AJCA kala shimwai kadai ka badon hak dorbar snong umulong hak jinghe ka ba arpo point sanspa 100 pulai square meter ka badon hapang sementing. Ye ka soskular na gabenta live post nam la yasoy ha ka singi sajjan hapdeng ki nong ilam snong jong ka snong umulong but ki dikot jong ka Meghalaya Cricket Association ha ka jingidon lang ki dikot ka MCA bakantup ya Gideon Kharkongor honorary secretary bar udruwa thakuria ubadai treasurer ha ka ngi president jong ka AJCA uba Eddie Stone Shilla ulaong ngila shimwa yigini ka jaka ha kasnong umulong namar bakalong ka ba yingi ban yo ya ka jaka bat kumta ngimban se ban shimwa de ka madan namar bakasitom ya ka AJCA ban penlong yiginu ginu lempung namar bakamdan ya ka madan ka bapura hagani ka sngi ne kalyang jong ba shilla ula ai khublairu ya ka dorbar snong umulong kabala pediang ya ka jingterwa jong ka AJCA ban penkela ya ka jaka kum ka madan yele ka cricket batru ka ban penmento ya ki khon samla jong ka district so jise ne khublai ya Uhe chunong yung gador ba chunong umulong hakani ka thaw ka phang sementing le ka benta kani ka por ko kodor wada yo inne ka sngi pero priang le ya kini ki kot kisla pero dab ya sanya tho ya tari hawa upenem kami ya ka madan UM hini ding benta ka jingle ke cricket siang to wa wi kublai 6000 ngo ya uhe chunong secretary ki active member yung ka chunong wakinong chong chnong yong ka chnong umulong ki wada ya kani ka thaw nagbenta wa upang kui cricket hapo kani ka district yong nagbenta ki kon kanro yong hapo ka ni ka chnong ka thaw kublai chibon jejango